Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalait napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Ngape ya ketuka social media mene mo ngai israi tu inong ring video namar ba haga jaka ban ring ya kitu kinong di drugs ring penban ya kitu kilong kemi ke badai nawat habru ki kania kadi go bakla ni go bakla tam nada phimnang ban ring video am nai ring ra phimdei ban ring ya kitu kilong kemi kiba isi ya kajing sniu handrai pidi bandring ya uto unong le kam sniu phimdei bandring ya kito kibakem ya kibale kam sniu pidi bandring ya uto unong le kam sniu pidi ban pen i ya kador jong unong le kam sniu pidi ban skau tho bha kania namar khnang ba kibabun balang kindup kiarna uta ujaj beriu ubale kam sniu handrai ki social media kani ga jaj penriu jungi iman de ki bathli jabi yang iman kilit ring penban ya kadur jong kibri babha kadba ya ubri ubale asniu kim juring ra kabit teng-teng ka penbitar pia bang apej Ngakersan ya ka jingkren jong upadeng dot dong. Namar ukren ya ka badai e. Kule sibun ya pi baro ki parlok ki baju pej bha ya ki video ki jonga na ka pors ke por. Te nakaling ka jonga ngakersan ya ka jingkren jong upadeng dot dong. Namar ukren ya ka badai e. Kamlong ka babha ban penidor lane ban ring video ya ki breu ki bakwa ban rating khong ya ki kamsniu. Namar kamlong safety lane kamlong ka jingsingan na kamta ka jongki. Haka jingsa pidai ban penidor lane pidai ban ring video ya kito kinole kamsniu ke. Kenang ba mangi ki ba yoi ya kador kadar jongki ngina pikir. Nrei pia ring video pia pen powder pen ban ya ki breu ki bakwa ban rating khong ya ki nole kamsniu te. Kamlong ka babha namar lada ki yoi ki riusneu kin sa plan kumno ban trap bat kumno ban kthong ya kito ki ba lekhanra lane ki ba kwa ban rating khong ya ki kamsneu te kane ka jing penpau ka jonga kalong ka jing kersan ya ka jing kren jong i badeng dok todong halor kato ka jing pen powder jong ki nong ring khubor ya kito ki kenthei ki balet khanra ya ki nong di drop hawa thabru ten nagaling ka jonga ngam sotna ya kato ka jing ring video bat pen powder ya kito ki kenthei ki balet khanra ya ki nong di drop hawa thabru omde tangi ki nong di drop rei ki balet khanra ya ki we ki kamsneuru ombit ban penidor yaki namar kamlong safety nakamta jong kito ki ba lek khanra ki ba kwa ban rating khong ki kamsneu te ngide ban perkhat bha ke ngimde ban ya ring video kulmar ya ki breu ki ba kwa ban rating khong ki kamsneu namar urusneu ubishni u sunyap ya kito ki ba kwa ban penduk jaji ki kamsneu wat kumno kilat ban trap lane ban kthong ya ki breu ki bakwa ban rading khong ki kamsneu takada kamlong safety nakamta jong kito ki ba lekhanra ya kinong le kamsneu lada phia pen idor lada phia that haki social media te nakaling ka jonga ngakentu ya phi ki journalist ki ba lecturing khubor sungabha ban ya perkhat bha phimdei ban sharing video kulmar ban penpau ya kador kadar jong ki breu ki babha ki bakwa ban rading khong i kamsneu haka jingsha de ban that kuma that do tar khong ya kito kinong le kamsneu ke khnang bakin le rai namar habai ka ki kamsneu ki lanut ban le te de ban that ke nya kiru kuma that do tar khong kumno phia buri pia dan ka dor khmat jong kito ki nong le kamsneu kat ba ye ki breu ki bakwa ban rating khong i kamsneu pat pia that ka dor ka dar jong ki te kamlong ka bade namar lada phi
That jaka dur kadar jong ki breu ki babha ki bakwa ban rading khong i kam sneu te ki nong le kam sneu kin sa wat kilat kelenti kumno ban target ya kitu ki breu ki ba let khanra lane ki bakwa ban rading khong i kam sneu te nagaling ka jonga ngam kwa ban bun ktin re nga sngo day bat nga menjur nga support ya ki jingkren jong i badeng dong halor kato ka jing pen idur jong ki nongring khubor ya kito ki kenthe ki ba lek khanra ya ki nong di drok khawa thabru te kumangal om dei tang ya kito ki kenthe ki ba lek khanra ya ki nong di drok khawa thabru ndrei ya baru ki breu ki bakwa ban rading khong ki kam sneu phim dei ban pen idur ban ring video yaki namar kamlong safety na kam dakat jongki te tangkini ki kentien ki ba khandiat kublai sibun kublai sajar ngu ba phila pe chekane ka video te parlok ngin sai siam biang ha ki bepat ki video